Nga don ka jingkyrshan na ïing na sem. Ngam donkam ban tare ïa ka dud ka ngap ka jong phi ki paidbah ki nongshong shnong. Ngam donkam ban tare ïa ka skim bad ki development kiba pher ba pher. Kynmaw kawei, kum ka longkmie ngan ïeng skhem, ngan ïeng shlur ban shakri ïa ki kup shiliang ki sem shiliang, ïa ki lanot ki jynjar. Ka National People's Party Nongpoh Constituency mynta ka sngi ka 15 tarik u Naitung 2022 ka la plie ka ophis treikam jong ka ha ka shnong Umbuda, Ri Bhoi District. La plie kane ka ophis treikam jong ka party da u Bah Clement Mawlong, u President ka NPP Ri Bhoi District kum u kongsan, ha ka jingdon lang ka Kong Magdalene S Mawlong, ka ban sa long ka kyrtong na Nongpoh Constituency ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u snem 2023. U Bah Pyndap Wahlang, President NPYF Ri Bhoi District, bad kiwei pat ki nongïalam ba ha khmat jong ka NPP Ri Bhoi. Ha kane kajuh ka sngi la pdiang burom ruh ïa shibun ngut kiba la wan pynïasoh ïa lade sha ka NPP, bad la ïoh ruh ban pyllait ïa ka jingrwai jong ka NPP Nongpoh kaba la ai kyrteng Kawei ka Sur ba la rwai da u samla Anthony Khriem. Na ka liang ka ïing ka sem ngi la ïoh ban thied ïa kane ka jaka ban pynlong ruh kum kata ka ophis treikam, ka ophis kaba pura na bynta ka party hi baroh kawei. Bad ngi ngeit skhem ba kane kan dei kawei na ki shlem jingtreikam jong ki riew rangbah, jong ki longkmie, jong ki khun samla, kumno ban pynsaiñdur bad pynwandur ïa kiei kiei baroh na bynta ka bha ka miat, na bynta ka shong shngaiñ jong ka shnong ka thaw, na bynta ka roi ka par jong ka Nongpoh Constituency bad ka Ri Bhoi hi baroh kawei. Ha kane ka bynta, kane ka dei ka sienjam kaba nyngkong kaba ngi kiew, ka step kaba nyngkong ba ngi ïoh shisha ïa kane ka ophis treikam. Te ynda ngi la jam ha kata ka step kaba nyngkong, ka kyrdan kaba nyngkong mynta, bun kiei kiei kiba ngin sa mad. Ka jingkawang ktieh, ka jingkren beiñ, ka jingkynnoh, ka jingkynthoh, ka jingnoh kjat kaba bun rukom. Hynrei kum kita ki nongkyrshan kiba ïeit, nga sngewbha ban ong ïa phi, ngin ym sngap lada don ba theh umkjah. Ngin ym sngap lada don ba kawang ktieh. Ki ju don ban ong ka Kong Mag ka wan ban leh business shapoh Nongpoh. Ki tip ïa kata. Nga sngew ban ong ïa phi, nga don ka jingkyrshan na ïing na sem. Ngam donkam ban tare ïa ka dud ka ngap ka jong phi ki paidbah ki nongshong shnong. Ngam donkam ban tare ïa ka skim bad ki development kiba pher ba pher. Kynmaw kawei, kum ka longkmie ngan ïeng skhem, ngan ïeng shlur ban shakri ïa ki kup shiliang ki sem shiliang, ïa ki lanot ki jynjar. Nga la pdiang kum u working president na tu ka por, hynrei kaba nga sngew lehraiñ ban ong, kumba ong, ma khlem nud ban ïathuh mynshuwa ruh ba nga mut ban rung NPP, namar ba nga tang shu ïathuh shaphang ka NPP ki ong beit ka party Garo, party Muid, shah kren beiñ. Te ka daw ngam leh ïathuh, hynrei ïa lade pat nga la ïap beit, te leh kumno. Te na nga la poi hangne ruh hangta, ngam shym la poi pyrkhat haba u state president u ong ïa nga ba phi dei ban pynïaid ma phi ïa ka meeting. Hynrei ba ngan ong em ruh ngam nud. Te nga la shu pdiang la ka pdiang.